ngai ngu yu play ni ka jan me jong ni ka ski mengila menyekan do pat kum ka Bible study pat ngin scam play dan ban ke khu yi la man ka jan me mu ban pandit por ban ngap ka tin ka jong play en sim te yo ngi la pe ya ka tu ka benta ka point ka baar jong ni ka benta ne ka gospel Matthias no prague ko ba atfly ru nyo go dei ba ka jin penja ja Jesus Christ ki eryong mentangin pe ya ka point ka ba R B ngala manong min sim chung pe ka point R A mentangin pe ka point R B ba ka ta ka long ka jinget ka barit jong kisenran ka jinget ka barit jong kisenran upon la ka shitish kinong rom ka nong ka banding kong ko ka ba khat nyo ong ni kitin namar hakala pen pau ya ka hok oblay de ka jinget ka jinget kat kumbala tho Reuta bahok deka jinget unyo like im. Namar haka la penpau, haka meraga gospel. La penpau ya ka hok ublay deka jinget. Shaka jinget. Henrei uta ubahok unyo im deka jinget. Henrei uta ubahok unyo im deka jinget. Kani ini ka jingdon kam jaka jinget. Haka jinget juga kumki Kristan. Mo. Natau Kashitish ki Hebrew kalnang ka bakhat way kat ba hindi ka kitino play ka ongkup ni. Henry klan ka jingay omla ban penso bahayu. Namar ka dayu ta bawan hajan ublay ban ngay baudon. Ban baulong ba ainong ya kita ki bawad yu. Henry klan ka jingay omla ban penso bahayu play. Singaw. Klan ka jingay omla ban penso bahayu play. Ka ba tau ba? Uwe pa uwe u Kristan. Uwe pa uwe u bangay ka ublay. Ude bandon ni kini ka jajong ka jingay. Lim kom ta kampen song bahayo ublay. Barang ni pulih bahay ni ka kini ka sisi ka pulih kan rew. Tang ba kampen song bahayo ublay. Henry ka don ru kanong. Lada ni don ya ka jingay ka jingim jong aba jong ni. Ikaw na ka jing kerpang jong kanyang Kristan ni kiwipat kini ka long bar. Nila ban penengkam ni ka jingit ke jungi ha ka jingim baman na kasi pikum ki Kristan ngim ju im ka jing don bob ngim ju im ka bob ngim ju im ka ngiu pat kum tar ter dei kanong rim jungi ki kun Kristan ni ka long bet ka tin ka jobli ka ba ka ngim ju penengkam na mangingit ba kanu kuno ka ba ja ka jingim jonga ba ju kum ki kun ki jobli Kerja nama bau blay utip iki kay baro. Lakalong ka babahan ka basniu. Lakalong babahan kalong ka jingker ku ka jombre. Lakalong ka ka bakam snowsi ka bamda sultan el si kalong egi bau blay ku ban hikai ngi. Lemba ka wepi ka jingi kendo ka ngi kendo. Mata ka daw nim ju kham nge e ka jing bhabok ne ka jing sniu bat kum tar ter. Henry but kigi bul ka bangi le baro pa deng ilong ipin song nong rim. Kat kum ka tin ka jong blay. Ni kat kum ka Bible. Pat ka Bible. Anong biasa sisin? Ni aingu ya ublay kum ki Kristan bengidon ka tin ka jong ublay ka banlong ka tinlong ka banlong ka nongrim jong ka jinget halor ki jingdon kam jingi baro. Kadi ka tinlong ka tinrai ni ka nongrim jong ki jinget jong kum ki Kristan halor ki jingdon kam jingi baro. Yang ai pi ko we nuksa. Mana bala jingi ba Islam ga jong Jesus Christ ka sat kho iki pop ki jingi. Nim ju i. Ne tang da ka bangi shungai. Ya ke ba ka tin uble ka ya thu ka bo ka Islam ka jong Jesus ka bala ban sat kho iki pop jingi. Tang bangi shungai. Ka jalong ka jingi jingi ni man ba ni yo i. Ya ka bo jong ka ba la ban le kom ta. Tang da ka bangi shungai. Tang da ka bangi shungai. Kani ka jing phala. Kajang ka jinget ka tre kam ha ka jingi hangi kum ki khun ki jong play. Balangi ya phai shi ka tu kan shi ka Bible si ka janmit ka bal pensionan ka gospel Matthias pra upright of nyo. Bali kum ka tu ka theme of Jesus penjai jai ki eryong. Min sin tiong ile pet ka jing shapti mentang ni pet pat ya ka jingdon kam jong ka jinget ka jinget jingi kum ki senram ki jong Jesus Christ. Pi habau blay u ayangi ya ka tin ka jong blay. Ukwa yangi bangin ngej aka.
para ba u play yang ba ringi kalat bangilong ki nongbut ani ki senran ki jong Jesus mari ki Kristan hi latip ki senran ki jong Jesus kis ka jing angnot ka jong u play kalong bangi kum ki senran ki jong Jesus kis ngin but ika tin ka jong play ba ngin persang ru ban le ka ba kum ka tin ka jong u play ka kwa yang ba ringi bangile kini ka jing kwa ka jong play balik ini pe ini ke jingja balik u Jesus ukuran shua ke jing shepting balik ke jing bangit juki kun juki senran juki kata kapor shua bon sneng ikal air ika duriau balik aerion ngai shimet jing perkat ibarat jing jing pusan ibarat jing ngai i kene nama u Jesus utin bat usngau tu ba kal air ka duriau bat ka jing at pelong kini baro kidei ke jing pelong ki jong u kini baro ki tip bat ki thu ialah unong thau unong pelong bat ki ko ngoi u ka mangal om sim teo nak do dang pelong ka perti bau blei uang ku ka duriau tu keria serta ka jaga papi di bandon kane angta kami lek persa uli bat kane adu menta ka ko ngoi u blei kini kita pergi itu unong penong bagi kau nguyu. Henry ke jinget jong ubriu pat ke song. Hakamon ke jong ubriu hi. Nama ublei u ai ya ubriu ya kamon lai lui. Ublei u ai ya ubriu banjit kat ke ba uman. La kalong ban kau ngu ya ublei. La ni ban om kau ngu ya ublei. Bat namar kamon lai lui jong ubriu Ujisu hangani ui baka jing bamnget jong kisenran ka kham shirkhe ka khamma banyak ke eryong ke duriau bat ka jing at pelung pi ka baja kata kapor pi nama ka jing bamnget jong kisenran pi namar omla man penbor ki banget hau beli omla man penbor ki banget ya ka ka kim kwa banget omla ban penbor den mata ka daw bau jisu usakran chua ya ka jinget ke jogi maka kam shirkai makam kok ngo ka kita kiwe pat erong ka duriau pat kilong ke bakloi ban kok ngo yu usakran chua ya ka jing bamnget jogi senran hakata kapor pi ya ka jing long kristan jingi cheng teng ke play usha ani bangin man ke jingi kendo ke ni kendo ke jingile ni iman ke eriom ke jingat plum namaru blay ukwa ban hikai ni ka na ka way ke jingi kendo ji kenau kum ki kun jme ke banget ke besane aule kanu ke bajai ke jingile ka te ka don la ke jong ka dau ka bo blay ukwa ban hikai yang ba ni ling pa ki ni ke jingi kendo ke bangi kendo shimen ngan ai pi kum dengan kan ngan ong pi dikini kentin kum nongin snow thu e ka jingsan jong ka jinget kristan jong aba jong pi lada om latin ju ye ka jingim jongi ban nge kaule kum no on snow thu e ka jingsan jong ka jinget kristan jong u jisu usatip e ka jinget jong ki senran hadin balatin ju e ka jinget jong ki de ka eryong keduriau bat kajing at pelung ke baja tu khliman usngau thu usongki api ke baret jinge kum nangin ngau thu bau try unong ap lang brot jong lada ngimpat shimlaya iki tem ke sengeu ke jingyap aga jingyat kristan jong apa jong pi kum nangin ngau thu bau try unong ap lang brot lada ngimlaya yakini Ika seni kucing yang. Fikirnya tu kenai woi perlu jengau batris kilian haki pentas ke tain garu kita kisam araja shipo hadu araja katsau. Haka por bagi tuki kai klau jian lagi dan klan bah pot ke tain kilian turam. Hapo garulis. Kaya baca uturai ko jaga ka jingai ko balai pesan ba 100 kilometer na William Nagar. Kemur kesnong ra long nang kendong ka kendong bah ngalaji kata kesnong jisin. Pakai ke baca kalau ba udon hang ta udi banai ang ta ul shepti ngabo ha balai kata jaga. Bagata jaga kalau ba kini riu cloud kini kai cloud kisah yahat bahan kata jaga bat laja ko ba arsini ingai snow ki ko ni ko bor bagi la jusha kem na kata jaga haka ba utau ubriu di bandon na ka kampong ke jong uhi kampong itu ka office ko di bandon ti ko ubriu le shepti ban le ne ma ka de ka kam ban se ban le la ka le
ula saan ru benai usul tu ke jing ke ba kraw om tang ki kai kraw ki don ski nong luti ki don ski takat ki ba bon ki ba trailang hang ta men but ke ba ja lay thu enga ba nga tip hi ke jing em ju ulamat bon ke jing ba ke ba lakta wa ke jing kot ke jing khia ju ma ke jing shapting ula kiu ke bp teng la ya ke bp teng ba ke ba khat du ki ba yeng sem i lop ki ba yeng sem ke la rai om ka pham ngin ru sai no na ka kam ma ba le yo ja ka nu ka ba sniu ye tu e la ka jong ka jing ba ba ri sai no na ka kam e ka ba ja hin rai kani ka pentan ka tin ka jom ka kitab sam arflai ka shat ka jing in jumudi purstan bu ba IT bhasha blei utrai unong ong ap lang brach o prakhat wang ba utrai le ka khuingan de kani ka kam hatu o ju sha mo yana bangan chungat ka kiti jong kita ki rusniu ba bo pha yanga skini ka chika udon la ka jing tmu unla banyada yanga balra umedaru wang utrai untip pan pendap ka yin ka sam ka jonga kau yang pergi jing wong abang akan kom taru umte bang mot jing syapting kerja ung ka jing syapting ka don ni nga jing artatin ke pon sok thu thau bai ke kitab sam ar khulai ru le lo pendep kom ta bon ke jing ja ke baret barai basne ke janre ubre upelai ke benta baro kot usam arja khat san bala transfer usene we kendo ngi yo kren u oi nga om ba men shwa bang apuli ke sam ar khulai ngatip ye ka ngam sem phang ye ka mabelai nga shong nga shalom don ayu don hendak bang adon tu ka jaga maroi aga jingdum aga jing shirkai wong ngatip ikasam ga ba arulai ngada shempang ru ya ka ba ngada pen apply ya ka jing im jonga banda aingu yo play menta ngala shempang bhai ga ketim ga jong play namar la tenju ka jinget jonga shisin lingba kitu ki jing kendo baro ki pangi kendo wong nga aingu yo play balisi ba u pensan ni ka jinget jonga kendia lingba kini ke jing ja ka ba ja ka jing im jongo teng abang hap banyak kendu ke jing ele ke jing em jing wat smudu jing kemen what keno you know what perkat sniu you know shim bagade ka lat ka lenti ka ba play wa ban exercise ya ke jinget ke jingi ani play wa ban pensan ya ka jing em jingi Napa bagi lepet bahaya tu ke gospel jom Matius ke theme jom ke Bible study. Kalau nong ke art kalau manusia prak nong ke art pendiriu. Hang turu abau ujisu ki na kata ke bacia. Wong ke senran api ki barit ke jingi. Masuk tanah bagi ke Bible, yakini ke Bible, yakini English translation kan? Yakini Bible fareng ki ong no you of little faith. Little kayak pen nak red. Bang little kamu berduna. Red kamu bas small. Mata maksudnya nak berpenkam yakini kikintin pareng ini kapur, nekor papreng. Oh you of little faith, pi ke baduna ke jinget. Ujisu hang ni uklem ong small faith, lani ke jinget ke barit. Wo ni ke jing temu jong jisu ong little faith, lani ke jinget ke baduna ke kum kikin pareng. Ke jinget ke little faith, ke jinget ke kum small faith ong little faith. Bagi dia pai ke kitin ke jong oblay. Kakum ke gospel Matius kat saulai ke bede tu ke jinja ke bau Jisu uya elo ke duriau Petrus uya elo ke duriau bau Petrus ulap sang bangam u Jisu ushim yo Petrus usai Petrus bong hang tu ong ini gijuk hintin you of little faith pi ke baret cingen ne Petrus baret cingen hang ni ke jing pen ile ni ke jing pen rem ke jong Jesus ya ke jing don jong ke jinge ke jing ke jong Petrus wi bagani ke beduna ke duna kat baga gospel Matius kat sau arpo about Jesus Ukraine ke senran aga by day Ukraine ke senran hang tu Ukraine sepuli haying itu ke ting ke jomblay Ukraine ong ke if you have faith as small as a mustard seed oisan lapidon ke jingit ke barit ke kumi sembai terso hang ni papre ke ni ke jing angnot ke jong Jesus Christ ya ki senran be kindon ya ke jingit ke barit ke mu sembai terso so tenat ika jingit ke baduna kemudian Petrus bagi senran ke tu kapur open seluruh iki baru angnut iki bakendon ya ke jingit ke ba ke barit kumu sembah tersu
But baro art ni ki jingja ki nyerap ini ban pen snow tu. Balai bau jisu upenan kam eka contain little fit and eka jingit ke betuna. How bau sneng eka senran jengku. Gi kun ge jong blek ni rangin pulio hai ka tin ge jong blek ni baro ka tin jwe kam tam gi gospel ngin shem ha bal jan baro ki jing pin khia ke bau jisu ule ukran shwa ye ka jinge jong nu breu ni kinu ki breu ki bawan je u nanta ka jing pin khia ka saja pulio ka tin ge jong blek pulio ba gi gospel ukran shwa ye ka jinge jong ki nanta ka jing pin khia ka ja. But hangni yo I ka jingdon kam jong ka jinge ha ka jingim jogi kum ki kristan ka jingdon kam jong ka jinge pi da ko ka benta jo ka tin ka jable ka thu bau jisu chama le bu chama le la ban le bur ki kam ba hala ka jong ka shnong na ma ka jing ba nge jong ki skam ka jing kodor jong ka jinge ha ka jingim jing la nang I kwa ba I ke ba crown na ka ti ka jong play. Henry kaba hakabai day but kisenran jong upat Ukraine ka jingduna jungki Ukraine ka jingduna jungki hakata ka por ka dure Ukraine ka jingduna jung ka jingit jung kisenran kay gani ka jingit ka baduna le ka little faith ka day ka ta ka donot ai jing so tho ibare juna ka day ka ta ka donot ne ka jingmot jing perkhat ka badon ka jaga ka bathli ban pendap da ka jing tip at ka jing shempang ya ka tin ka jong play knang ba haba la pendap ka do nut ka jing mo khat ni da ka tin ka jong play para bangi sumar bahaya ka sumar bah pi kam kut ha bangi chutip ni dan kam ban shempang ni kam ban sumar bahaya ka tin ka jong play kan kelalong ka jing pi na balai upora bo kran ki chitish ki nong rom kalong ba shipo ba khat nyo o ni ki kintin skam kum ta ti ka jinget ka jan ka ba snow ba kata ka ba snow da ka kitin ublay ken skam kum ta ti ka jinget ka jan ka ba snow at ni jing snow ni ba kata ka ba snow ne ka tingin mi pe iti jiliw ni ka jan ka ba snow ba kata ka ba snow na ka kitin ka jong play pi ni snow ka kitin ka jong play ni pulei ka kitin ka jong play ni shempang ye ka kalalong ka jingi ka jingim jong ba jong pi bat namar bangim pendap ya ka do no jingi da ka jing tip ka jing shempang da ka kitin ka jong play ni duna ka jing tip ka jing shempang yo play mangim tip hai ka kitin ka jong play ni duna ka jing tip ka jing shempang ye ka kitin ka jong play kum tak ka jingi ka jong play hangi ka duna namar balai ngimtip hai ka tin ka jong lei khambon ngitip ka tin jong lei kata ngi kham shempang yu lei bat kum ta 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 kanai fi ka nuksam kum ka nuksam kisenran kim tip bat shempang ru ba uplei ulak kular haka kitab Isaiah kana ba sau fly ka kol ka ba ar wong no haba melek lemba ki ngan long lembat me bat lemba ki wa kin om telep ye me ba mi yai lemba ka ding men om ing lemne ka thele ding kanam julia ye me kisenran kim tip kim shempang ni ki kim tip kala pa na ba kim pat jo puli ya kini ke jing tho haka New Testament bat na ba kim tip kim pat jo puli kim shempang ye ka bat namar kata kim pat jo snow ye ka ban makam ta kim tip kim don nong rim hang no ban nge haba ki jing le ki wan ka jing jong ki ni ma kim tip kim don ka nong rim hang no ban nge haba ki jing le ki wan ka jing jong na ma ta ka daw jisu ke kran sakran di kintin ka gospel Matthew khat ni arpo ngi pet mene bagi don kam e ka jing ka ba rit ko misen mai tersu para bau jisu ukren ya kane ka jinget ka barit ku sembai tersu ukren ani uthau ya ka jinget ka bayai san jinget ka bayai san ka ban bang sisi ladang lanang ban sumar ya ka tin jungle ladang lanang ban ai sa ya ka donot ya ka jingmut ci perkhat jungi
Deka ketin ka jong leman na kapor. Kan kelalong ka bakraw, ka jing kan kelalong ka bakraw. Haka jing im joni shimen. Ba kani ka jingja kani ka ketin ublay haka bau Jisu penjajai ga riong kadai ka jing kai ka bakraw e ki senran ba ngai ka rong ka jing kai ka bakraw ya nga ba dingi. Ba kata kalong bangi dei bandon ka jinge kum isembai tersu kabayai sang ban yo ye kene ke jinge ni de ban le yo sembai tersu ni ha ban bet ye ka tin ga jong bleiru ni ha ban bet yo sembai tersu bangin san ni ha ban sumar bha dak ka ban ger bhai ke jaga bani thung yu ai bha bonum terkham pek bha saudang bikin dan ki knyang ke ban bam yu kum juru kan long ka tin ka jong blei ban san ha ka jinge dan dak wei pat ka lenti puli bhai ka tin ka jong blei puson bhai ka dei tang ka ta ka ba ni dei ban le amara ring yai puli ka tin ka jong blei yai puli ka tin ka jong blei wala ngim song tho ka ban kong ngim champagne ka ban kong henry ka di ka jingle ji kan penshisha khmat jong blei pangi trang ni siang ban song tho ya ka ni ngaso tho ba ni puli ka tin ka jong blei pangi sang ban puli ka tin jong blei ma sang ni puli shitio ni shu puli tam bangin tip shitio ni puli shu tit tang ye ka tu ka jing ye ka jing mot ja ka ngim champagne ba ya ka ni shibanai abna shisnem asen ngim so tho Henry namar bang yai lek kapta ublei ui ka donut ka jing trang jing sang ni balai ni tit ka ni nyai puli ka tin ni puli ye ko ban tit ka tin ka jong blei usak ka kui ni de ka jing champagne but kan ni kalau ka proof hakmat jong blei ba try ni kwa ban san la ngai puli ka tin jong blei ni kwa ban san ban roi ha ka jing tip ka jing phang ka tin jong blei ka ban kalalong ka jing ka jing puli ka tin jong blei kalau komta na kan mau tu ki benta ka tin jong blei ngon ka gospel jong Markus no ba ar ka ba iwei ter ka ba japo ka panam ka beri tu ki samut ki beri ka beli ra tu beri ba pang yap siam ngam tip ka nu ka jing jingai tu ki ka bi ban nei ban ra tu beri ni ki beri ki shim tu beri sang ki ra ni beri kitip uji sudah nak wei ke jaga kira ino beri kam ni ka besuk ban ra u beri ba pang yap siam jingai ka lentia jongki nen me kinget bo ni u beri kinget au Jesus Christ pinget u beri ma ke jing pinget abo yu kan Jesus Christ kira au Jesus Christ kya pan ya jingai dalam poin kita ke jaga ke baca sa kata ke jaga ka bo Jesus Christ ladak mam de ki beri umyo ban rum hang taru sa ko pat ka jinge ni katakan pendu jingkan meniki lemnu ke haulat ban ra pat sutunum jong kai kam ni kebesuk ban ra inu beri ngom yang sisi nu beri pang bestam yo uhap kumnu gila la ban pen poyu katrum jong kai sa kumnu ban pen hapat sesepo gila la ban liat kata katrum bas suki ka ban pen hap mabki syakti yo jai inu beri hakmat jong Jesus Christ baka Bible ke itu ini kong kumnu uji su i ke jingit jongki baru pen kiai ki kajing le jadi ka penci sha kmat jong Jesus Christ throng ni thrang ni siang ban bau niu briud ma ni kajing pen khia na ka ti jome ni le kat kini kajing le kalong kum ju beli ba kajing pli ni ai police ai pli wala ngim so thuru kum no ban proof you le ba trying a puli ka tin malai na ko ban dap ka tin ka jong le ka do no ka jing mo ju prakhat jang try kenang ba ngani yo ban champagne ka ko ke ski kaban kalalong ka jinget ka jing mo janga na ka jinget ka jana ka snow ba ka snow ka tin ka jong play ku ki para ka be janga baro tungi ne kali bari bo jisu sha e ke senran ban ye kendu e kini ka jinget baro ban kremi ki kentin smang ka jing shakti ka jinget ka baduna ka daw ka long ma bo blay u i ka jing don kam ju kini ki artli ki jing long ka jing shakti bat ka jinget au i begini ke arti ke long ke don kam e ka jing long jing kristan janga ba jingi ku ki khun ki jong blai bangin don ni ka jinget ka barit ban don ni ka jinget ka barit ko mi sembai tersu dan ka we pat ka lenti don tang ka we ka ta ka lenti ba ka ta ka long puli bhai ka tin ka jong blai kam kut ta ba shu puli bha puson baru e ka tin ka jong blai kita gibri ke sebuah tang bantit kim jipusan ni ka tin ka jong blai
puson ni ka ketin ka jong play dwai yo ble mun ai bor ni dwai ni pan ka jingdon kam jingi ka bo nim ju pan bot bot singi klepan pan ka jingdon kam jingi ka bede ka jing so thoi ka ketin joi dwai no ble wong pan don sai pan bor no ble bengin so thoi ka ketin ka jong ble ka ban lo ka jing ka khui ka jing im ka jingi puson bahaya ka pan bor no ble uble unyarap ni bi ma ble kadiki ka bo ble kwa e banga ban phingin don un ai ya kata ka jing im jong ba jong pi kum ki khun ke bi ke jong play so bangan put kur in ke janmen puli ke tin ke jong play om namar ba tang namar ba ka dei ban puli hoi mi dei ban puli tang namar ba ka dei ka nam kun tang bangi dei ban puli ke tin ke jong play puli ke tin ke jong play namar bangi e ke tin ke jong play persam ban e ke tin ke jong play puli ke tin ke jong play namar bangi ke ka spa ba e ke jing em ke jong le ya kata Tumlay ka kuy ni ka jan medyo ka nagasngi. Yan si kanupa na kuy ka po. Rikin mau. Yan pingamabang pa sa sisin. Ka jingik ka di ka eke ka bublay usong wa e ngi bubriyo ka ngindon. Kam dyan ang no. Ka dyan talagang mangi puli ka katir ka jong blay. Pandap ni ka doon. Ka jing mo chuk hadibit ka katir bay. Wala ay ka doon ka jing mo chuk hadibit ka long ka bathali. Wala ka long ka jingay ka barin mga tips ka magaway kasi ka mangi sumar bahay ka taga jingay ka barin ka jingay jingi ublay unsa kerku bakan sa long ka jingay ka bakraw ka jingay mjong apa jong pi to ublay kerku pi kum ki khun ka jong blay hadop ngini ka nupat ko ka por ublay na ta ka burom jong amen